Jingïalang ai khublei kaba ka party ka la sngewdei ban pynbeit bad ban wan ruh ha kane ka sngi, ha kane ka jaka kaba ngi ju lum lang ïa ki paidbah na ka por sha ka por. Ngi don ryngkat bad ngi naduh i Dr. Ricky A J Syngkon, iba long u MP u jong ngi bad ha kajuh ka por ba bat kum u General Secretary jong ka party. Ngi don i Dr. Kara Shen, iba long u Vice President jong ka party. Ngi don hangne i Bah Heavingstone Kharpran, u MLA jong ka Mawryngkneng constituency. Ngi don ïa ka samla Aibandacklin Lyngdoh Nonglait. Ngi don i Bah Grosper Ryntathiang, iba long Treasurer jong ka party. Ngi don i Bah Ksan Kupar, iba long dkhot jong ka State Executive Committee, lem bad kiwei pat ki nongïalam na kiwei ki jaka. Na ka bynta ka por lehse ngan ym lah ban jer kyrteng lut ïa ki, kiba la ju ïasynran lem ïa ngi. Bah John Jeffrey Basaiawmoit, ba long Organizing Secretary jong ka party, ba ka party ka la peit, ka la buh ba un peit un khmih ïa kane ka constituency. Bah Paul Sohkhlet, iba long Organizing Secretary jong ka Mawthadraishan, ban peit ban khmih ïa ka Mawthadraishan constituency. Ngi la rai lang ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka headquarter jong kane ka district, kaba phi la dang shu ïoh shen, ban wan ban ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi. Ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei, uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la kyrkhu shikatdei eh ïa ngi ha ka ïaid ka ïeng, naduh ka mariang, ka koit ka khiah ka jong ngi, bad u la da u la ker ïa ngi na ki jingma ki jingmynsaw kiba bun. Ngi sngewtynnat ban wan ban ïashem biang bad phi ki paidbah. Namar ngi kwah ba kata ka jingïadei ka jong ngi bad phi ki paidbah kan ym long tang shisien san snem shuwa ka election, hynrei ba kan ïai bteng, kan ïai tyllun na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi kiba lah ban poi sha kane ka jingïalang kaba ngi la khot. Lehse kaba nga ngeit ba ka rukom pyntip ka jong ngi kam da long kaba biang than haduh katta katta. Ngi pan map namar ka jinglyngkot jong ka por. Ngi hap ban pynstet ïa kane ka program leit ai khublei ka jong ngi sha ki district. Namar ngi don ruh ka jingthmu ba lada ka por ka shah, ngin rung sha ki constituency, ym tang ban ai khublei, hynrei ban nang pynskhem ruh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong ngi. Hooid, ka la don ka jingkren beiñ ïa ka Voice of the People Party haba ngi pynkhreh ïa ka election bad haba ngi leit sha ki paidbah ban pynshai. Bad na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam haba ngi leit kylleng kylleng bad haba ngi wan khamtam ha kane ka constituency, Mairang constituency, ngi ju ïohsngew ïa ka jingkren jong kita ki party kiba heh, ki party kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, ba ngin sa ïa peit kai katno uta u Prah u lah ban ïoh vote ha Mairang. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ka long kaba sngewtynnat ba u paidbah jong ka Mairang constituency u la ai ïa ka jubab kaba shai. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngi la ïoh haduh 16,981 vote na kane ka constituency. Bad haba ngi kheiñ lang ïa ki vote baroh kiba pyrshah ïa ngi, kynthup ïa u NOTA, ngi dang jop ma ngi sa phra vote. Ko ki paidbah, ka long kaba sngewtynnat. Ngim don MDC, ngim don MLA ha kane ka constituency, hynrei ka sur bad ka bor ka jong u paidbah ka la pynpaw ba u paidbah u long halor jong kiei kiei baroh. Ngim lah ban kam trai bad ngim lah ban kheiñ bieit ïa ki paidbah ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi sngewtynnat ba ka Mawthadraishan ka la ai ka jingkyrshan kaba kham khlaiñ shuh shuh. Ha Mawthadraishan ngi la ïoh ka vote haduh 25,595. Bad haba kheiñ lang ïa baroh kiba ïeng pyrshah ïa ngi, ngi la tam haduh 8,774. Te kaei kaba nga don ban ong ha kane ka por kaba mynta, ko ki nongshong shnong jong ka Mairang constituency ba ïeit eh jong ngi, buh ma phi sa ka thong ba ha ka MDC bad ka MLA kaban wan ngin ïa beh ïa ka namtam jong ka Mawthadraishan ba ngi dei ban palat ïa ka 8000 lada kheiñ lang ïa ki vote baroh ban pyni ïa ka jingstad ka jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mairang constituency. Nga tip ba ha ka MDC election ngam don jingartatien, kam dei ba ngi kop, hynrei ngi la ïohsngew ïa ka sur kaba pynpaw na ka diang bad ka mon. Ki don shibun kiba la kwah bad kiba la dep rai ban kyrshan ïa ngi na ka bynta ka MDC bad na ka bynta ka MLA. Hynrei ki ong jait ba ka dei kane ka MP ïa mynta, to ai lad ngin kyrshan shuwa ïa kane ka seng kaba ngin ïa khlad lok noh tang shu dep ka MP election. Kaba pynpaw ba ha u snem, ha ka snem kaba ngin ïakhun ïa ka MDC bad ka MLA ngim don jingartatien ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ka jingjop don burom ka jong ka Voice of the People Party ka la pynlong ïa kine ki seng saiñ pyrthei kiban hap ban ïaleh pyrshah ïa ngi ba ki la king tyngeh ki janor ki jong ki ïa kine ki sngi kiba mynta. Ki la king ka janor ka jong ki, ki la sdang ban kren kulmar. Ha ka election MP ngi ïohi ba kawei na ki seng kiba kham kren kulmar bad pyrshah ïa ngi dei ka seng NPP bad ki nongïalam jong ka seng NPP. Ngim kham ïohsngew koit ïa ki nongïalam jong ka seng Congress ba kin da kren palat ïa ka VPP ha kane ka election MP. Hynrei mynta nga i ba ka seng Congress ruh ka la sdang ban ïa join chorus lang bad ka seng NPP ban kren pyrshah ïa ka VPP, ban sdang ban pynsngewthuh bakla naduh mynta ïa ki paidbah khnang ba une u paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party un sdang ban artatien. Kaei kaba pynlyngngoh ïa nga ka long balei ba kita ki nongïalam kiba rangbah jong ka seng Congress ki join chorus lang ban ïathok ban ïapynthame ïa u paidbah. O u nongïalam jong ka seng Congress, uta u CLP leader jong ka seng Congress, uba dei ruh u MLA jong ka Mylliem constituency, une ruh u la ngat ha kajuh ka ruh ban ïakren kulmar ha kine ki sngi kiba mynta. Da kaba ong ba lada ka long ïa ka VPP ban kyrshan ïa ka BJP, balei kam long ïa ngi ban kyrshan ïa kiwei? Hangno kata ka VPP ka kyrshan ïa ka BJP? O, ka long ka jingkren. Lehse ngam tip, ki kren da ka jingpyngngad ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ki kren ha ka jingtip briew ne ki kren namar ba la king janor ka jingmut ka jingpyrkhat ki jong ki. Haba ngi la kren shai ba ka Voice of the People Party hapoh Parliament kan ym ïadon bynta, kan ym join ïa kata ka NDA ba la ïalam da ka seng BJP. Bad ngin ym ïasnoh ruh bad kata ka India Alliance lane ka India Bloc. Bad dei namar kata ka daw la mih ki jingkynthoh, un leh aïu uta u MP jong ka VPP marwei hapoh Parliament. Tang ba un shu bam sot ha kyndong ki ong. Hynrei ynda u MP jong ngi u la shim smai, ki la sdang mih kita ki jingïaroh. Bad ynda u MP jong ngi u la kren marwei, baroh arliang ki la sngap ïa ka jingkren kaba don nongrim ka jong u MP u jong ngi. Baroh mynta ki sdang ban tip shai ba pleng ka Voice of the People Party ka don ïa ka nongrim kaba skhem. Ka shim ïa ka rai da ka jingstad, ym dei da ka jingshongshit, ym dei da ka jingleh khlem pyrkhat. Ngi da ïatai kum ki nongïalam bad ngi shim ïa ka rai kaba biang eh na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla bad na ka bynta ka jaitbynriew. Hato katta kam pat shai mo ïa uta u CLP leader jong ka Congress ba un ïohi ba ngim don bynta bad ka seng BJP? Nga sngew ban shim ïa ka kabu lyngba kane ka rynsan ban ong ko nongïalam jong ka seng Congress, pdiang beit seh ïa ka rai jong u paidbah. Lada ka rai jong u paidbah ha ka ri shi tulop jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, u la ai ïa ka sur kaba shai ban ailad noh ïa ka Voice of the People Party ha ki kam synshar khadar, naduh ka MP election, MDC election kaban wan, MLA election, burom seh ïa kata ka rai jong u paidbah. Wat pyrshang ban pynthame lane ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Bad mynta ki sdang ban ong kita ki seng kiba kwah ban pynduh District Council noh, kumno kin ïaleh election MDC? Kane ruh ka long ka jingkylli jong une u nongïalam Congress hi. Kumno u la klet ba u snem 2019 u la wan ban khroh ban kjor ïa nga ba ngan ïarap lem ïa u ba un jop MDC ha u snem 2019. Nga la ïarap, u la jop MDC ha u snem 2019. Bad nga nud ban ong ha kane ka por kaba mynta, lada ym dei ba nga ai ka jingkyrshan un ym long MDC naduh ka snem 2019. Ba lada nga dei u briew ba pyrshah ïa ka District Council, balei ngan leit ïarap MDC ïa kiwei? O ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka long kaei kaei, namar kata ka pop ban ïalam bakla ïa u paidbah. Balei u paidbah u phai sha ka Voice of the People Party? Kam dei ba ka wan ka lyer lang thari aïu re mynta shuwa ka election MP. Ka dei namar u paidbah u la bishar ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi naduh ki snem kiba mynshuwa. Kumno ba ngi la ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba ngi la kren ha khmat jong u paidbah. U paidbah u la ju ong, leh aïu marwei, marwei phin leh aïu. Hynrei ba u paidbah u la i ba ngi la don ka kynhun kaba biang ha ryngkat kita ki khraw pyrkhat, ki proh jabieng, ki briew kiba beit ka jingmut ka jingpyrkhat, u la sngewdei ban ailad noh ïa ngi ka Voice of the People Party ba ngi ngin shimti ïa ka jingsynshar. Bad balei ruh ngi ngi leit sha u paidbah halor ki mat kiba shai? Kita kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah, nga kwah ba kin jubab ïa kane ka jingkylli kaba ngan kylli ha kane ka por kaba mynta. Lada ki sngew ba kata ka District Council kaba ki kren na ka por sha ka por ka la biang ban ïada ïa ngi ka jaitbynriew, balei kim lah ban ïada ïa ki paidbah haba ka wan ka aiñ kaba khang ïa ki paidbah nongshong shnong ba kin tih maw kin tih shyiap? Balei kim lah ban ïada haba ka wan ka aiñ kaba khang ban pom dieng? Haei, balei kim lah ban ïada haba ka wan ka aiñ kaba khang ban tih dewïong? Balei phi kwah ban pynbieit ïa u paidbah? Ngi ïohi ïa ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka mad. Ka wan ka jingkhang tih dewïong, ka wan ka jingkhang pom dieng, ka wan ka jingkhang tih maw tih shyiap. Kine ki dei ki aiñ jong ka sorkar India. Ym don District Council, ym don sorkar jylla ba lah ban ïada ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw ngi ong donkam ban wad ïa ki lad jingïada kiban ïada ïa ngi na kita ki aiñ jong ka sorkar India, kiba ktah ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi, kiba ktah ïa ka rukom trei ka rukom ktah ka jong ngi, kiba ktah ïa ka rukom im ka jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi ong ngi donkam ïa kata ka Article kaba 371. Ka dei ka aiñ kaban ïada ïa ngi. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah ba phin shaniah ïa ngi. Bad ha kajuh ka por ngim kwah ba phin shu shaniah matlah ïa ngi. Ngi kwah ba phin shaniah da kaba sngewthuh shai ba kum ki nongïalam ngi don ïa ka jingïohi kaba kham jngai ban ïa kita kiba kam nongïalam ha kane ka jylla ka jong ngi. Nga nud ban ong kim pat long fit ban long ki nongïalam, namar kine ki dei tang kita ki nongïalam jop election. Tang ban shu jop election, ïalam bakla ïa u paidbah. Ynda la jop election pat khlem poi bad khlem lah ban leh ei na bynta u paidbah. Ngi ngim kwah ban long ka seng kaban shu ïaleh tang ïa ka election. Ngi kwah ba ngin long kata ka seng haba u paidbah u la ai ha ngi ka jingshaniah ba ngin da lah ban ïada shisha ïa u paidbah, ngin da lah shisha ban kyntiew ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi lyngba kita ki aiñ kiba khlaiñ, ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka jingïakynduh kaba kum kane ka long kaba donkam ban nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingshaniah. Ngi wan ban ai khublei namar kata ka daw ïa phi ba phi la kyrshan ïa ngi bad ha kajuh ka por ban nang pynskhem ïa kata ka jingshaniah kaba phi la ai ïa ngi, ban ym don mano mano ba lah ban pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw ngi sngew ba kam pat long ïa ngi ba ngin shu shong suk noh ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Hynrei ban mih biang mynta, ban leit ban ïashem ïa ki paidbah, ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban ai mynsiem ïa ki paidbah, bad ban ym ailad ban don kiba pynjngut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi i ha kine ki sngi kiba mynta ka jingïar arsut ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, bad kat shaba ngi phai da ka jingeh, namar ngi i ba ka daw kaba pynlong ïa kita baroh ka dei namar ka jingbymdon jong ka synshar, ka khadar kaba beit, kaba khuid, kaba stad, kaba shemphang. Ka Voice of the People Party namar kata ka daw ka mih ban ong dei tang ka synshar, ka khadar kaba khuid, kaba lah sa shisien ban pynkhlaiñ pat ïa ka jaitbynriew. Ka seng Voice of the People Party ka la wan ban pynlong ïa ka jingïalang ai khublei sha ki paid nongkyrshan jong ka Mairang Constituency.